Nga ai khublei step ïa phi baroh iwei pa iwei ki para bangeit, ki paralok, ha ka kyrteng ba thiang tam jong U Jisu Khrist ba U Trai. To U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei baroh kiba ïohsngew, kiba shahshkor ïa kane ka khubor step kaba ngi ju wan sha phi. Ka bynta ba ngin ïa peit ha kane ka por ka long: Sngewhun ha kiei kiei kiba phi don. Ïa kaba la pynshong nongrim na ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong kaba 13, dkhot kaba 5, kaba ong: To long kiba lait na kaba ïeit sbai da kaba sngewhun bad kita kiei kiei ba phi don, namar u hi u ong: Ngan ym ïehnoh ïa me da lei lei, lymne ngan ym leh lyndet noh ïa me da lei lei. Ngin ïa peit ha kane ka por lyngba kane ka ktien ka jong U Blei. U nongthoh sha ki Hebru u hikai bad u kdew lynti ban sngewhun ha kiei kiei kiba ngi don. Ban sngewhun ha kaei kaei kaba ngi don ka long kaba kordor ha ka jingim u briew, namar ka long ka jingkyrkhu bad ka wanrah ka jingmyntoi ha ka jingim kaba kynja mynsiem, kaba lah ban lait na kino kino ki jingkwah rhah ne kwah lalot, kiba long ki jingriam bad ki jingpynshoi ba bun jait. Lada u briew um sngewthuh, ka lah ban ïalam bakla. U Apostol Paul sha kaba nyngkong jong u Timothi, lynnong ba 6, dkhot ba 6, u ong: Hynrei ka jingriewblei lem bad ka jingsngewhun ka long ka jingmyntoi kaba khraw. U hikai ba ka jingriewblei ka ïaid ryngkat bad ka jingsngewhun. Namar u tip ba ka jingbymnang ban sngewhun, wat haba la ïoh la dap katno katno ruh, u tip ba ka jingkwah u briew kam lah ban kut lada um nang ban sngewhun ha kiei kiei kiba u don. Kane ka ïalam sha ka jingkwah jubor, wat la kam dei ka hok ban ïoh ruh. Bad dei kane kaba pynsngewdur ïa ka jinglong jingim. Lada ym lah ban synshar ne teh lakam, ki briew ki kloi ban knieh jubor ïa ka hok jong kiwei, khamtam ïa kiba rit, ki bym don bor, ki khunswet bad ki riewkynthei. Hynrei kim tip ba U Blei un sa bishar ïa kane ka jingleh bymman. Ha ka kitab jong Isaïah ka lynnong kaba 5 ka ong: Kordit ïa kita kiba pynïasoh ïa ka ïing sha ka ïing, kiba pynbteng ïa ka lyngkha sha ka lyngkha, haduh bym don jaka shuh, bad kiba pynlong marwei ïa phi hapdeng ka ri. Kano kano ka jingbymhun ka lah ban poi sha kaba tuh, kaba lute, bad kiba kloi ban banbeiñ ïa kiba duk bad kiba rangli. Kumta kum ki Khristan, kiar na kaba ïeit sbai, kano kano kaba beh brai palat ïa ka spah, ka ïalam sha ba bakla. Namar u thied jong ka jingkwah basniew barabor ka long kaba ïeit sbai. Kine ki sngi kiba ngi im, bun ki ïa beh ban pyrthuh, ban ïa bud tyrneng ïa kaei ba kiwei ki don. Ka ktien U Blei ka maham ban kiar na ka jingkwah bym dei, kiba ïalam sha ka jingsniew. Ka jingsngewhun ha kaei kaei kiba phi don ka wanrah ka jingkyrkhu kaba khraw. U Blei ruh u kular ban ym ïehnoh da lei lei ne lyndet noh, hynrei kiba sngewhun ha kiei kiei baroh ba ki don, ki don ka jingkyrmen bad ka jingshaniah tang ha U Blei, uba lah ban pyndep ïa kaei kaba u kular. U Blei un kyrkhu ïa phi. To ngan duwai. Trai bad U Blei, ha ka kyrteng U Jisu nga duwai, ainguh ïa ka ktien jong me. Me hikai ba ngin sngewhun ha kiei kiei kiba me la buh ïa ngi, ba me la kyrkhu. Ai bor ba ngin lait da kino kino ki jingkwah bym dei kiba long shabar na ka mon jong me. Map Trai Jisu, pynkhuid da ka snam da ka jong me, thaw thymmai ïa iwei pa iwei ba ngin nang ban kohnguh ïa ka ktien jong me, bad ban ngeit ïa ki kular ki jong me, ba me men ym ïehnoh da lei lei ïa kita kiba shaniah ha me. Ha ka kyrteng U Jisu nga duwai. Amen.